Ngarap lagi jing kemen si sien ke por bang yo ban peteng biang ya ke ji kai ya ka bangala sange menin berkata ke dei haga subject ke jing duai pinan eman duai tadeng ta nga wanra ya pi na gane ka gospel ke jong Lukas ke lenong ka bakat way kani ke dekat ke meneng kong ter ka ba ya tu ini ba jisu la duai kata ke jaka ba onda habula dek ban duai way na kita kesenran jo la ong ha u ku try to hikai yang i banduai. U ong yu jisu. U da iskun le si yu jisu ba u duai. Da kata ka ji iskun baru belai. Bu yu i bu jisu u duai bu keren. Ya keren. Oh kata ka ji ya keren bre ke bu ya keren. Ta mendap rukom bre ka dalong intense. Ka dalong sisya ka bangam jen liu. Pada bu pet yu jisu bu duai ong hikai lang inga pangan duai. Mangan la lang kumame pangan long lang kumame. Haba me ya keren buruk pa jo me ubah beneng ai hangaru ya kata kabor ya rap yang ngaru tra jisu hikai yang ngaru ngan duai ko me duai baru jisu kababel ka ong ni khat ka baar ka ong ulo ong ti haba pi duai to ong ko pa jongi ubah beneng o jisu hikai gane ka we ka rukom ong pi duai yang address you play kumukpa jong fi ubah beneng Wat ong ko blay nong bu nong tao nong pelong ye Henry ong bau blay uday ukpa jong fi ubhabaneng. Kani kani ke jinkli kani ke singi hato blay am ukpa jong fi. Fidan am ukpa ubakan jado. Nga don ukpa ubakan jado. Ya ka ba sisang amla ban klet ya ke jingli ha ke jong i ya ke jing im ke jong a. Nadu badang ret hadu ba in salet no na ke pertai ile ha palat ya ke jing im ke jong a. Pana kwa banong ifi ikpa jonga em ya ke ege banganga ong ya ke ege banganga pan em ju pendu haba idon I aibet badi tresh tom I le shitom hadu kata ban biang man penbet yang ana du badang ret hagi jing puli ege jing shakri ge jonga haki ege baro but im shim la pendu wat tang kendiat ru I tresh tom I pen biang bangalong kumni ke bangalong ru kadai da ke jing le ge jong I dagi jing is na ukpa jonga bahap na hoi nga ai ke credit nga ai ya ka buram show to ukpa jonga uba kinjado uba le pa ji sai nga uba ye ji sai nga hoi nga don anmut para ko mga laya tu bila skap ki testimony jonga u para jonga una klat no ha ka por budan samla patumta nga don sa mga sa mga ukun marwe jong I ida trechi tam ida pembiang I ka ege mga angi ka ege banga ong shisha I pembiang lu no dong shadong pat amla ban klet ke jing le pha ke jongi bat kani ka long ke jing shisha bala da ukpa jonga uba ha ne ka khindo ukpa jonga uba kenja do ula ban pen biang na dong shadong inga kanotam ukpa jonga uba ha ban ho nu ukpa jonga uba kenja do habang apang imla ban pen khia inga I haban ya lam inga sha hospital yon gi por bang dangret ka pang I haban ya lam inga sha hospital haban thia hospital imla ban pen khia nge isudan dang da khamat dong ga jing slosan ai ya henry imla ban pen khia nga hoi haga por ba ila temen ro ipang yela de ba imla ban pen khia ila de ba ba ila temen ga de por I ban le dro hoi ila le no na ga ne ka perthai henry ne pa jonga u ba peneng pat u de pa haba nganga pang upen khia nga ula ban pen khia nga ula ban pen thmai ga jing im ga jonga da ngala im uba pop kan no uba jot kan no ula bat pen thmai pat ya ga haga ta ga jing pen thmai kan kat kum ka ta ga jing stream ga ju ka babel ka ong ka ta kum tal da we dan ho kres long jing ta bat thmai ki barem ki do no akmi ki baro ki jalong thmai ukpa junga bablen ula bat pen thmai dei ma u bala pen thmai ya ga jing im ga jonga dei ma u lu kan bo pelong ya kumni kumbanga ngalong shisha nga ai ka buram show pa jonga bahabaneng ubala ai nang ko nga kupa uba kenja do ubala ban pen yengi nga hadu kan ka por hadu ne ka klemat ubala ai nga ye jing bahagi ye barang khat ye jing jonga nga ai ka buram show pa bahabaneng shisha nga babal ka ong ta ba jing ai ba ba jing ai ba janai baro ki wan lo pa ge jing shai ukpa jo ge jing shai uba kam shat shu ka jing kala len me ga sturniu da ga jing kala habang ayo I jing ai ba ha oi ngayo I meng ngayo I pa ki ba ha ba kini baro ki di jing ai ka jong pa jonga ba beneng ba slu thu ya kata ka jing kordor manga ngalong jo ka de ga sngi ka banga pediang
eu Jesus Christ ko unong penem jonga bara tu ka swing nang check i diary ke barim jonga ngalap ba plan ka por mga nang kena kadai anda ha ba kala wai ka Sunday school ngalit sa ka ying ka jong unong hikai jonga uba hikai Sunday school bagadai ha ka ying ka jong i ya ka ba ilapan pediang nga Jesus Christ tu ka por ngam pada su tu onrei ong ya pediang yu Jesus Christ ba ngalap pediang yu Jesus bagadai ka tarik mga puli terus nya sukmen bang yu ini ka diary ke barim kadai kak wait tarik July ka kandai spak kandai pulai ya ka bangalap pediang yu try tu ka sni tang baga jing jonga ka dang long off and on hadu ka por ka ba kala jaga tu ka accident upara jonga ya ka bangala shims nan ka rai ka bakhat do ya ka bangan boat shishay utla kata baga jahat pratrik jong October kat kandai spak kandai pun riu ndoi ka stingi ka banga pediang nang kong ya ka ba unong ikai jonga ngala banong be di ba don remai ubalong guru jonga tu ka por hadu mentaro ngana ya kren ngana ya babat i bat ha ka por mangadang kana kan mau de ma i bi hikai nga hoi pai la hikai nga babon ge ke ndoi ya ka ni ka jing pediang pat yau Jesus Christ kadai lang ba jong i mang ai ka burom i ba don ro ka ni ka por namar badai lang ba jong i ru mangala i tho yu try ba ngala ya ha ka lenti ke jong try but na ai ngo sha play badai ma u bala pen biang ba pen bit ya ka jing ke jonga nandong shadong mga klalong snon kon jong play kum no nga long kon jong play namar na nga pet ya ka taga ba kinja do am ubre wa hapan mi no simbai jong ukpa daum dan simbai jong pa upri unum la wan chene ke perthai kata ka dei ha ka ba kinja do kalong kumju a ha kan jaman sim la dangem dan yu simbai jong pa lo to simbai jong do pa ba ba nangem ni namla ban long ki khon ke jo lanu la doru but ka bible ka kran shai kata bo simbai jong blade ulong uktien jo ka bible ka angum ni la dangem puli ka ni ka por na ka shiti ka baningkong ka jong Petros ka nong ka banin kong record ka bar fulai ka bible ka ongum ne habala pen kar sin ye pi no simbai ba sep rei ubam sep da ka tin ublei ka ba im bat ka ba shisha ka bible ka ong ne bala pen kar sin ngi no simbai ubam sep we tau simbai ubam sep ka bible ka ong ni bo tau simbai ubam sep udei ka tin ka jong blei but we tau tin jong blei udei Jesus Christ ka kamu si sin bang iyo Jesus Christ u Jesus de simbai jong pa but habo Jesus wana ka jim ka jungi kum taken la pen long ni kun ki jong blay la pen ka yangi bangin long ki kun ki jong ukpa u simbai jong blay u de kun jong u Jesus Christ u bolong u tin jong blay ka babel ka ong ni na ba ka do baro ku plang ku burom juga baro ku sentiu plang u tau plang u yap rang kyang bo tau sentiu hap no handrei ka ta ka tien u trai ka yesa bom jikot te ka ni ka long ka ta ka tien ye ka bala ye thu khana ba pha happy kum no pila ban long ki khon ni jo blai ta pita mi no simbai jo u simbai jo sai sin ko ban ban ka dei ka tien ka jo blai ba ka tien ka jo blai u de u Jesus Christ u Jesus de uktien yones iwe gong hai woman kong la dan uktien o ta uktien la dan bat u blai bo ta uktien la long blai o ne uktien u de Jesus Christ la ngi lap dia ya u Jesus u bala u simba e jong blai la ngi lap dia ngi u kom ta la pen khai ngi ken ban long kita ki kon ki chang u blai ta ding ta u blai dei tang u blai re u blai u dei ukpa jonga bat ya kita baro aru ki ba pediang ya u Jesus Christ ki kelalong ki shipara bat nga mar u Jesus ikai wa ko kpa jongi u ba bne nde kpa jonga u ba bne re kpa jongi u ba bne u kita yo pediang u Jesus ta baro ki kelalong ki kon ki jong kpa ba bne tade ta don ki para ka leng ka prthai ya ka ba la kha no ju simbai ya ba la pen mi no ju simbai but ya ba la pen kha ngi bangin long ki kon ki jong kpa u ba bne Marga aingo yu blay ka nika por ka pamenta ba u aingi ya ka nika Khubor u aingi ya ka nika jihikai marga ktin ka joblay ka krenshay ka takong rekat kita ki blok diang ya u hakito ai ka bor nong ki kono blay hakita ki banget ka kerteng ka jo ki blaka om naga do ni naga snap namni naga monu bre hun ki blaka na u blay rekat kita ki bla pediang ya we ta u de Jesus Christ u belong simbai jong blai tadai tau Jesus am khat chu if tang ki parlok renga khat san ni fi ki para
Padai tau Jisu Allah dah pilih ka man ke jong pa utaken klalong para jongal ka para ke jongal ka kami jonga wang ki bale ka man ke jong pa. Padai ta kwa ba nong fi ke de singi ke babanta. La fi dwai em wat jo ang ko blai. Tad ki bre ki ba ang ne. Au la tip we mana lof. Au la tip we blai. Bana jorong ni bana lof. Ta kwa ba nong fi na dom ta ka singi nai ong shu ko ta ong me. La tip u pa jonga pa ba nai. Ta tip u fa jonga ba ba nai. Ke ba ong tip u fa jonga ba ba nai. Man nga dan u fa bat nga nong long da le ru u ba klem ka pa ka babel ka ong ke de. Bo blai jongi ba ba nai u de ku pa jongi kon sweat. Compare pi dan main if pim dan show i la ne pi la sa kon sweat men ta nga kwa ba nong fi hot nga i me nga nang dan i pa im dan show ngam pa dei kon sweat le let's say dan a pring do vi ga ne ga sni fim dan i me im dan chi pa re to kan mau wi ga ne ka we ba pi dan u pa ba ba nang u ne am u de wa im bam jukot ban ku pa do fi u ba ba nang u de wa im bam jukot wala da fi dei ma piru ki kon ge jo ki bla mi no sambai do lang bo Jesus Christ. Pakai jinga degi jo pila no lanur kanam jukot shop bam jukot. Ne tangan de stingi kwa ba nong fi duai address tu ne kren hot ya ka teng ge jong u new play kumuk pa on ko pa jong ni u pa ba nai step la da pa junga ba ndo la le ba ka no tam u pa jong ni u ba ba neng un le ba ya nga on le ba ya firu babel ka on ge tabo u pa jungi u long ba janai nti jo ge long ba janai jingle jo gi long ba janai ba ka babel ka on ge ta Hato mat ba to kmi bo play u long bo pa u play u long pa jungi u dei u bo pa tungin mat ge jing ba ge jo ba tungin kmi ge jing ba ge mat ba to i na ge jing ba ge jo play la fi mat if in la ba ni ge jing ba ge jo play ta daw pa ba no fi ge singi la fi pat priang yu Jesus Christ priang no ma Jesus de sumbai jo pa sumbai jo play la fi priang nu sumbai fi priang em uni sumbai un pen kalai fi ba fin long kita ki kon gi jo play la fi pat priang yu Jesus da le ru jing de ge jo fi baru play ge jangai palat namar pila ban long tangi taken ki ba shu ong play u rem dan jing de padu Nei leng mo Jesus Christ pi wan sugar jing de ba pila ban kotsen dan u kumuk pa jo pi u pa ban nai ina do ai ge ga por ga ban ta ko pa ji u pa ban nga ai ngu e me ko pa ne ga por na mar me de u play u ba kran yi leng ba ga tin ga jo me ga tin ka ba long ru kon jo me u Jesus Christ ga tin ka ba persat do men sim ba khot ba try ai ba ga ne ge ji kai kan da rong kan da ngam Shakita gitit ki bajliu ki jongi ko try shakata ka bajliu tam ka jing im ka jongi banging en kan mau bangim dei ki kun sweat hera bangi pediang yo Jesus Christ ubalo sembai jong me ko pa abangi pediang yo Jesus Christ ubalo sembai jong me u Jesus Christ upagalangi ki kun ki jong me patrai ni ka porta la don ki bon ki bang pat pediang ye me hagani ka sngi ka kran ba da ka bor ki jong men sim ba ko pin pediang no ba nga kran if you ga sngi pin om la ba long ki kun ki jong blai la pin pat pediang yo Jesus belong sembai jong blai pediang yo Jesus Christ wa pin long ki kun ki jong blai la pin pediang pidang dei tangu nong we khmat jong blai pidang dei tangu ta ken kun sweat klamu pa wala pin pediang yo Jesus Christ ken pin dan je dei ai ruam baru blai mangada duai ga ni ga sngi ba pin pendrit ni pin dan nget pin da pediang yo Jesus ong along mga ga Jesus sha pada kay ka bu kranik ay ka bu hikay ka ay ken kuba open i ka dei be ka jing shisha pagka babel ko ang pinum laban let shuk pa lemda danawang hallelujah mga duay nga dagal ku try jisu in kon jame unget nga kasi un pediang ni me ko try pagka donot ko try ka ba e kan prapung try ka donot ko try ka ba sarong kata kan ritna kanono ka jiwa net kan let no gijing arta tien kan let no Mereka dua bagai jinget ke jam try kan wana ke ni cool. Try nga kren ni ba ke ni ka por, nga kren ni kong ro ke ni ka por blai. Hal kren me ko try wana do man ta ka sngi bagi pediang ni mo Jesus Christ. Hallelujah ki kalalong ki kon ki jam me ablai. Hallelujah me de ukpas na jam ki me de sinan ma me try. Ubastin shar ubapendap ye ki ka jing kemen na ki duna jing kemen me pendap me.
try ki du na ku kan rat try ke jing sup men pendap men amar ki ki kon men le ba plat iki ko try but try men ai ki ke jing em ka bom chukut na do men ta ke sngi try ki dang em ka pop kan long no ka ba isi tam ke jing ku joki kinda kning ta men pe ka pop kinda i trnging ki pe ka pop try chi sube na do men ta ke sngi kin bang ban dan be tang bat me na do men ta ke sngi kin bang be ban shakri me kinda vitanat shi ka partai but ki jongka rekin bang bakin brai tang ta ki bakin jabaneng duwai le kan kui fin bang ada duwai kan kui fin kong ada do men ta sngi fin shakri utrai da jing kemen tamar na do men ta sngi fi kila long ki khon ki jong blai wa habdeng kan no long ka kemen ga ne sngi ra ngo i metrai men cut no bre go try no khon jam ba no khon jam metrai na cut no ba ba no khon jam ba ni ka kong blai bagan long ka khon ga jom ai ngo trai Kini khon ki jamera no mataga singi kin yang do bakot ben Nongkhryiem haka tagu jistu and wang aingo amen but try na kui fi ngai ni nang saya kendo nang nes kmat ka bangi nang la ban Nongkhryiem shu you try ka bangi nang la ban yero shu ka teng ju la fi don jaka ban le just sing shinu pila ban wan second ka prayer center ni don light ni just sing haka singi bala haka singi side jan but haka singi try Deng ba kini ki jesek kede bi ka porsan baje jan bi sngi balang sisa jan do sngi try pila wan hangal ge jaga ni hapo potternet press center ni dan hane ji shakri invite if ni cut if he ada kim pa julet jeseng shino ni fi kwa ban wan shiri ge ji shakri ni plong kanang ha ka por jan miet ni ka pila de bled jeseng sto pila wan shini ge jaka ban yo ban shakri lang bat ni kene ge jaka ni cut sno ba if he bat pila ban wan ro ka counseling le ge jing duwai Kaji Shillong na katin jo blain ro sngi ba ar ha ro sgi sa jan jong ka teo kidan ki shakri jong try ki jaka ya ka bala plat klang ka por man kren ba pi man shakri fi lamba ka katin ba jing duai blain gar kui fi ga sngi nan kaman phone fi la ban phone ya ban duai ya pi la da ka phone ke engage na se dan ga dan jing duai ngi me ba pick up ka phone ga jong fi snang ya phone sa dan bi ba shem man duai na ka mata jong fi blain gar kui fi ngi sa sham ba ko ba shi